CEO jongka Google, ai khoblei kerpang yaka SpaceX jong Elon Musk. Dangsian CEO jongka Google Sundar Pichai, ai khoblei yaka company hau kabalayalam da Elon Musk ka SpaceX. Kabala penheri Firesat Satellite beningkong ubadai sibenta jongka kenhun kulur pa pendonkam daka AI. Kabala snak nang banlap pat budin yaki jingpluk klau. Ha ka jingtho badangsian CEO jongka Google ulaya sam yaki jingti babnia syapang kaneka mission. Da kaba penpau yaka jingkta kabala banmi naka jingpej bat ka jingyada naka jingpluk klau. Ngilayo yaka jingkiu ula batai ba une satellite udai uban ningkong hakaken hun balatmu ban pendon palat san poteli ke satellite balat naknang ban lap yaki jingplu klau ki barit hadu san sin san metar da kabab pendon kam daka AI Pichai ul ai kublai kerpang yaka SpaceX kabala penbiang yaka kali ban penher yaka Firesat isya orbit rengkat bat ki perlok Mount Space Edge Fire Alliance bat ka More Foundation ka jing kublai ka bakrau yaki perlok Mount Space Edge Fire All More Foundation bat ka jing kublai ka bakerpang yaka SpaceX na ka benta ka jingle jingwan hangne kadon yaka jingpe ya satellite ha ka jaka penher udon chadin jong ka rich angle ka basal Firesat udai satellite constellation ubalasna daka Google Research rengkat ka jingya trilang bat ka Edge Fire Alliance ka Gordon and Betty Moore Foundation bat ka Mount Space kani ka project ka day ka benta jong ki jingtmu ban khamhe jong ka Google na ka benta ka Mariang kum ki program pendap Hanrui kawan hapedeng ka jing bom kwa jong ka company ban penpau ya ka jing pendon kam boarding jong ka AI kumbala kedau haka kaipot jong ka halor ka Mariang jong snem arjar arpsau kabala pen ya ka rukom trikam ba yaklelang jong ka hakaliang jong ka teknologi jong ka jingkala ka sin beneng